khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Sanbor Shullai, lehse un dei u MLA uba nyngkong hapoh ka jylla ban leit lehkmen ïa la ka jong ka sngikha bad ki khun swet, ha ryngkat bad ka jingai sngewbha sha ki, lem bad ka jingkular ban ai sngewbha haduh 7 lak ka pisa na ka bynta ban pynmaramot ïa ka madan ïalehkai basketball. U Bah Sanbor Shullai u la leit ban lehkmen ïa la ka jong ka sngikha ne ka jingdap 58 snem pura bad ki khun swet jong ka Rilang Children's Home, kaba don ha Nongshiliang, Nongthymmai. Ha kane ka sngi, nalor ki jingrwai kiba la ai da ki khynnah kiba sah ha kane ka jaka, na ka liang jong u Father James Thyrniang, uba dei u in charge jong ka Rilang Children's Home, u la pyni lyngba ki dur ïa ka jingïaid lynti jong kane ka jaka naduh kaba sdang, kata naduh u snem 2001. Halor ka jingpynpaw jong u Father James halor ka jingdonkam ban maramot ïa ka madan basketball, na ka liang u Bah Sanbor u la kular ban ai bad ong ban mang noh ïa ka pisa kaba long 7,09,000 tam na ka MLA Charitable Fund. U Bah Sanbor u la ong ba u dap da ka jingkmen kaba khraw ban ïoh lehkmen bad kine ki khun swet, kaba dei ruh ka jingkmen kaba heh tam ha ka jingim ka jong u. U la ong ba kam don jingmut ban leit leh sngikha ha ki hall kiba heh bad pynlut bad shu bret kai ïa ka pisa da ki lak tyngka, hynrei ban noh synñiang sha kum kine ki jingdonkam, khamtam na ka bynta kito kiba wan na ki longïing kiba duk ba duna ka jingïoh, ba kan long pat ka jingkyrkhu. Ha kane ka sngi u MLA u la ot ruh ïa u kek sngikha, bad hadien kata u la ïoh ruh ban sam ïa ki jingai sngewbha sha ki khynnah kiba sah ha kane ka jaka, bad kumjuh ruh ïa ki nongtrei bad ki nongïalam jong kane ka jaka. Welcome, sir. Pdiang ïa kane ka jingai barit jong ngi. Ki la accompany ïa i Sir Sanbor. Namar ba ïa katu ka pisa, lada nga shu lade, lada nga celebrate, lehse kum ki hall kiba heh ba heh, ki lut ki 15, 20 lak, ka bam ka ki. Te kata ka jingmut jingpyrkhat jong nga ha ka jingïaid lynti ka jong nga, ba balei shu bret kai ki pisa contribute na ka bynta ka jingdonkam jong society, khamtam kito kiba wan na ka longïing ba duk ba suk kiba donkam. Mo, kiba duna kiba donkam shisha kaba U Blei u tip ïa ka jingdonkam jong ki. Te nga shu ïoh lad ba phi haba nga travel shabar jong ka state, kam dap flight. Te nga don kine ki kot, ki holy books, ki ong re, nga jingbuh ka briefcase. Te ha por ba nga travel ha flight, nga ïoh ample time ba ngan pule. Te kine ki holy books, na ka Bible, na ka Ramayan, ka Quran, Gita, Quran Granth Sahib, ka Tripathik, na ka kot kynta kaba khuid, kam don jingïakhih. Ka ong ba, ka hikai ba la, all human being, all living thing in this earth, be it human being, be it animals, insect, fish, they are all being created by only one soul of God. Te kumno para tang, hangne ki don ki khun Blei, ki don na ki balang kiba pher bapher, ki don na ki niam kiba pher, ki don ki Hindu, ki Christian, ki Sikh, Buddhist, ki don. Te nga sngewbha ai khublei ïa ka representation jong i Phadar ba i la ai kumtu. Ki jingïaid lynti, katno ki hap ban struggle, katno ki hap ban shim ïa ka jingeh, mo, na la sa thiah kumtu, ïa wat, to Blei u ïa na, namar ka jingthmu jong phi. Ka dei namar ka mynsiem, to Blei u ïalam lynti, ïoh ïa ka, haduh ba katne u ïoh ban shna, mo. Te nga sngewtynnat shibun ïa ka bynta kiba nga celebrate. Ngam celebrate ha ki hall ban teng ban put, nga wan ban celebrate bad phi, kane ka happiest moment in my life. Te kane na ka liang ka jong nga bad ki paralok. Kumba saw ngut ngi la mang na bynta ki students. Te ki don ki paralok ki sa IT. Bad ki don ki gift ba kin ai ki Phadar bad ki staff. Ka ri da ai. Te ha kaba ïadei ïa ka basketball court. Phi, balei nga sngewthuh kumta? Nga, naduh ba nga long MDC, nga la don ka MDC Charitable Fund kaba nga jingbuh na itu. Ki unforeseen incident. Phim lah ban tip. Te ki emergency needs, emergency needs. Phi la tip ïa ka kam sorkar, lehse, da phi apply ïa ka bai dawai, ïa ka ki ne, katto ba phi dei ban ïoh, it take time. Te ka unforeseen incident ka ïarap ba kane ka, nga sngewthuh ka MDC Charitable Fund. For example, lehse don uwei u nongbylla leit Nyarong, u ïaid na Nongthymmai ba Nyarong sha Nongkra. Ïa ka u cross ka surok ka kali ka ïaid. Ka don rah hapoh hospital, u briew u la khlad. Ka lok ha ïing bad ki khun arngut. Tang 200 tyngka ka la pla. La tip ka riti dustur kane. Ynda la rah ïa ka met sha ïing, donkam kwai ka thi, donkam i doh, donkam ban ai sha. Khamtam ba pynthei mynta ki pat dal ine thai. Ka synduk, coffin box. Ngi wan ai. Bapli. Te kane ka ïarap ha kane ka MDC Charitable Fund. Nga ïoh ïarap ka tu. Ka unforeseen incident. Da ka jingkyrkhu Blei. Da ka jing ïa duwai ka phi baroh. Nga la ïoh long MLA. Bad ngan ïathuh ïa phi kane ka discretionary grant hapoh District Council ba nga long MDC san term ju don. Te nga leh da kata. Te mynta pat da hadien ba nga long MLA ha u 2018 nga thaw ïa kane ka MLA Charitable Fund. Te nga lum na ka, ngi kum ki MLA baroh 30 hapoh Meghalaya ngi ïoh tulop 2 lak 3 hajar. Te 1 lak 3 hajar nga thep man u ban ai hapoh ka MLA Charitable Fund. Te shuh shuh baroh 30 ngut MLA mynta la ar snem. Ngi ïoh la ar snem mynta, baroh 30 ngut ngi ïoh shi snem 20 lak. Ka discretionary grant 20 lak. Te nga la pyndonkam lut, nga la dep submit lut ïa u C shapoh assembly. Te ïa kane kaba basketball kaba nga ïoh 7 lak 9 hajar. Ka dei 7 7 lak khyndai hajar ba la ai phada ri. Ïa kane lashai hi ngin sanction noh. Te ngin sanction na MLA Charitable Fund. Te lada katkum ba i ong phada la in cash ne ka cheque. Te hynrei normally ngi shim ka cheque. Te ngi sa shim account number, te ngi sa kyrpad ïa ki paralok ngi ba wallam na ngi, mai ngi ba kit ne ba ban kit, ba bulit ne ba pay cash. Ka ki ba lait te siaw ai ka cheque ba sha. Ai, ada ne. Kano kumba ong i para shempang, kano ka long kaei kaei kaba sngewtynnat na ka bynta jong ngi. Te phi ïohi kine ki khun jong ngi hangne, ngi don majority ki Khasi, ngi don na ka Bihari community, na Nepali community, ngi don ruh na Garo community, bad na tang kita community represent don hangne. Te bun na ki, ki don tang ki distant relatives. Katto katne ki single mother, kane don i pa, kane i mei, kane bun ki don tang distant relatives. Te phi ïohi hangne, ngi ju kwah ban ong ki dei ki khun swet, ngi ong ki dei ki khun jong U Blei, khun jong Don Bosco. Namar phi ïohi ruh kumno ki perform, kumno ki leh, bad bun hi kata te, lehse bun ki briew kim ju tip ïa kaei kaba ngi leh hangne, te nga shu kwah ban pyni ïa phi, namar ha kum kane ka sngi, phi wan rakhe kane ka birthday bad ngi, dei donkam ruh lehse ba phin tip ïa kaei kaba ngi leh, kaei kata ka history jong kane ka ïing. Te nga shu ai ïa phi khyndiat ki history. Ïa ki la khot kum ka Rilang Children's Home, Nongthymmai, Nongshiliang Shillong. Te kumno ngi sdang ïa kane ka ïing ka long kumne. Ha u 2001, ka Childline Shillong kaba la run da ka Bosco Reach Out na Guwahati. Te ki la sngew ba ki donkam ïa kata ka shelter home ha Shillong. Te ki leh kumno ha u 2002, ka shelter home ngi sdang ha Riatsamthiah. Kata ka dei kaba nyngkong ba ngi wai kawei ka ïing hapoh Riatsamthiah. Te hadien 2003 pat ngi hap ban mih noh na kata ka ïing namar ki la donkam. Te ngi ïa wad jaka shano shano ngim ïoh khatduh khatwai. Ka Don Bosco LP School ka tyrwa ïa ngi ba ngi long temporary, ki ai ngi kawei classroom, ngi run ka Childline. Bad hangto ngi la sdang ïa kane. Te ngi ïohi ba bun ki khynnah ki donkam ïa kata ka care ka jong ngi, ka jingsumar jong ngi. Te ngi wad jaka shano shano ruh ngim don. Khatduh khatwai kane ka jaka ka dei ka jaka kaba la thied da ka Don Bosco Society, ka da congregation, ka jingïasyllok Don Bosco. Te ki la tyrwa. Te ha 2009, te lyngba ka jingïarap jong kawei ka NGO na Germany, Child Aid Network, haduh mynta ruh ki dang ïarap ïa ngi, hynrei te ngim lah ban support ïa kine. Te ngi pyndep ïa kane ka building ba ngi shong mynta. Shato sha ground floor ka don ka jaka thiah jong ki khynnah ba kham rit. Shane ki don ki jaka jong ki kham heh, bad ki office, bad ki jaka khot jong ki. Te kane ka open space ba ngi leh recreation, ba ngi leh bun ki activity hangne. Te hadien kata pat ha u snem 2012 ka don ka jingphiah ïa ka province na ka Guwahati. Te ki kwah ban phiah pat ïa ka province ha Shillong. Te ngi pat don kata ka social development wing lane ka department kaba long ka sorkar department. Te ngi la sdang ïa ka province, te ngi sdang ïa kane ka ki ong ka social development wing kaba ki ong BITS, mynta ka jingsngew ngi leh ki project ryngkat ka sorkar ka kane. Te 2012 ki aiti noh ha ka BITS ïa kane ka child line. Te hadien kata pat ngi sdang ban register ïa kane ha ka 2010 ngi inaugurate bad ngi register 2012 ïa kane ka ïing. Te 2012 ngi sngew ba ngi donkam ïa kata ba ngi sdang ïa kane ka BITS, ba ngi la register hapoh ka social department, social welfare, as Rilang Children's Home. katkum ka JJ Act 2000. Te ngi register katkum ka trust, 21 tarik November 2012. Te ka dei ka Indian Trust Act. Te hadien kata pat, hadien ba ki khynnah ki la don hangne, katkum ka aiñ ka ong ba ngi dei ban don tang ki khynnah kiba naduh 5 snem haduh 18 snem. Te hapoh Ri Phareng te 18 snem te ki la pynlait beit ki wap girlfriend la jong, boyfriend la jong. Ka sien kaba nyngkong ban ïoh ïa ki ban wan jngoh ïa ngi. Wat la phi dei na kawei constituency hynrei phi wan jngoh ïa ngi. Katno ngi dap da ka jingsngewkmen. Naduh ba ngi tip ba phin wan ban jngoh ïa ngi, ngi ban celebrate, ban share ïa ka jingkmen jong phi ba U Blei u la ai ka jingim 58 snem. Te ngi la dap da ka jingsngewkmen. Te ngi la ïohi hi bun sien, khamtam ha ki news, ki social media, ngi la ïohi hi, but I will tell you, sir, you are one of the most admired leader. You are one of the most admired leader. Ngi ïohi phi hikai, phi ïakynduh ïa ki khynnah samla, phi ïakynduh ïa ki organization, phi ïakynduh ïano ïano, phi ai ki jinghikai. Ka long kaei kaba sngewtynnat ban ïohi ïa phi. Te sa shisien ngi ai nguh ïa U Blei ryngkat bad phi sir, ngi ai nguh ïa U Blei na ka bynta 50 snem ba U Blei u la kyrkhu ïa phi. Bad nga tharai palat shiteng na kine ki 58 snem phi la shakri ïa ka imlang sahlang. Te ngi ai nguh shisha ïa U Blei na ka bynta kine ki jingkyrkhu jong u bad ngi duwai na ka bynta jong phi sir, bad na ka bynta ka party jong phi, ki bahaïing hasem baroh, ngi duwai na